Doctor Late Ricky, MP Pyngrope jong ngi, ki pastor, ki rangbah balang na ka balang ba pynïaid ïa ka service ba sngewkhia. Ai khublei ïa ka shnong Nongsder ba ai ïa ka jaka ba ïoh ban pynlong ïa ka service. Ki riew rangbah ki wan na different sections of society. Ki ministers, ki MLAs, ki MDCs, Doctor Mukul Sangma, who is the leader of opposition, ki longkmie, ki longkpa, ki samla, ki samhaiñ, ki paidbah ba ïeit ka thong jong u MP Pyngrope jong ngi, College Nonglai, ba la wan na kylleng ki jaka ban sngewlem ïa kane ka sngi ba khadduh. Personally, na ka liang ka jong nga, ngam pat da ïakynduh bunsien bad i Doctor Ricky. Hynrei I'm very, very fortunate to meet him twice, thrice in few occasions. Nga ïakynduh ïa u kumba shi bnai shuwa bun, ha kane ka por bun ïa ngi. Khamtam ha kaba miet ba i Clark nga ïoh ka call kumba hynñiew shiteng. Poi ka phone na uwei na u paralok MLA jong ngi, Ma Sngewbha. It's a sad news. U MP Pyngrope jong ngi um don shuh ha kane ka sla khyndew pyrthei. Ka pynshok ïa nga. Shiphang nga shong ngam lah shuh ban kren ruh. Namar u briew nga ram shu kynduh ha ki por ba la dep. Te kynmaw ka last meeting ba ïakynduh ha airport, ïa ka village Delhi. Ong kawei ka ktien, Ma Sngewbha Dhar, Deputy Chief Minister jong ngi. To ngin ïa buh ïa ka party sharuh. Ngin tei ïa ka state ka jong ngi. Kata ka pyndung ka pynsah noh ïa nga. Hynrei ngam poi pyrkhat ba un ïeh kloi ïa ngi na kane ka sla khyndew pyrthei. Ngi tip lut baroh, u briew ba don ka kyrdan. U briew ba bha mynsiem, ba leh rit. U briew ba experience in different fields. Naduh ba long kum u nonghikai. U briew ba ïeit ïa U Blei, ba tieng ïa U Blei. U briew ba mad experience ha ki different directions. Khamtam ngi sngew ngi ïoh tang khyndiat kum briew paidbah hadien ba la enter sha ka political career. Hynrei u dei u nuksa ïa ngi kumno ban long briew ba jai jai ba jem lut ba jai. Ka jingïap jong u MP jong ngi ym dei ka jingduk tang ïa ka ïing ka jong u. Khamtam ïa ka state hi baroh kawei, ïa ka government hi baroh kawei. Khamtam ïa ki samla jong ngi pyndonkam kum ïa u briew ba long kum u role model, khamtam ïa ki samla jong ngi. Nga sngewthuh ba ki bahaïing jong u Doctor Ricky kim lah ban tieng ïa kane ka jingmad. Hynrei ngan buh ka jingduwai ïa U Trai Kynrad ban halor. Un ai ïa ki ka bor ka mynsiem bad ba phi kin neh ban ïaishah ïa kane ka jingduh. Ngi baroh ngi duwai lem bad phi, bad ka state baroh kawei ruh ngi don lang bad phi. Kumjuh nga sngewthuh ka jingduh ym dei tang ïa ka political party ka u don. Bad ngi kum ki riew jong ka state baroh kawei ngi duh ïa u Nongkynrad. Ha kane ka por nga sngewthuh ngi don katto katne ki riew rangbah ba wan na kiwei ki state. Shi kyntien ar kyntien ngan deliver da ka English.